Jingkhublei na ka bynta jong phi ki para mynsiem kiba kordor kiba lah ban ïohi ban sngap ïa kane ka Good News TV jong ka KJP Synod Sepngi lyngba jong kane ka step kaba mynta ngi pynpaw bad ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang, ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ki para mynsiem bad ki paralok baroh, ngi im ha kine ki sngi ki por kiba ka jingngeit ka jong ngi ngi shah pynkhih ha ki bor jong u bymman bad ha ki bor jong ka jingdum jong kane ka pyrthei. Hapdeng kane ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ki Khristan, haba ngi ïakynduh sharum bad shaneng, ngim da kham ithuh ïa ka jinglong ka jong ki kaba ngi long kum ki Khristan, namar ba ngim don ïa kita ki jinghikai kiba U Jisu u la hikai ha ka jingim ka jong ngi, bad ngim don ïa kita ki soh ka jong U Mynsiem ïa kaba ngi ngin pyni sha kiwei pat. Bad hapdeng ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi dei ban ïakynduh ïa ki jingeh, ïa ki jingïaleh. Ngi dei ban ïakynduh ïa ki jingpang, ki jingshitom kiba pynkhih ïa kane ka jingngeit ka jong ngi. Bad kane ka step kaba mynta ngin ïa phai bad nga sha kane ka phang pdeng kaba ngin ïit ïa lade lyngba jong kane ka step kaba mynta. Bad ka phang pdeng kaba nga buh ka long, ïit ïa lade hato U Jisu u don hapoh jong phi? Ïit ïa lade hato U Jisu u don hapoh jong phi? Ïa kaba nga la seng nongrim na ka shithi kaba ar ka jong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 5. Bad ki ktien ka jong U Blei kiba ong kumne: Ïa lade hi to ïit phi, la phi long ne em ha ka jingngeit. Ïa lade hi to phrang phi, hato phim ithuh ïa lade ba U Jisu Khrist u don ha phi, lymda phi long kiba la kyntait noh. Ki para mynsiem kiba kordor, kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba u Paul u thoh kyrpang na ka bynta ki para bangeit kiba don ha Korinth. Bad ha kaba pynkut ïa kane ka shithi kaba u thoh sha ka balang ha Korinth, u thoh ïa kine ki kyntien kiba long lehse ki kyntien kiba kham nep, ki kyntien kiba don jingmut na ka bynta ki Khristan ha Korinth. Bad kumjuh ruh ki long ki kyntien kiba ki hap ban ngam jylliew ïa kane ka jingkylli kaba u Paul u buh na ka bynta jong ki. Ïa lade hi to ïit phi, la phi long ne em ha ka jingngeit. Hangne u Paul u kdew ïa ka bynta kaba kongsan tam jong ka jinglong Khristan, bad kata ka dei ka jingngeit. U Paul u sngewthuh bha ïa ka jinglong ka jingman jong ki Khristan ha ka balang ha Korinth. Ki long ki briew kiba la nang, kiba la stad, kiba ïit bad kiba bishar bniah bha ïa kiei kiei ha ka jingim ka jong ki, bad kumjuh ruh ha ka rukom ka pynïaid balang. Hynrei kaei kaba u Paul u shem hapdeng jong ki ka long ba u ïohi ïa ka jingïania, u ïohi ïa ka jingïapait hapdeng jong ki. Haba u Paul u pynskhem ïa ka jinglong apostol ka jong u kaba ngi pule ïa ki bynta kiba shakhmat jong kane ka shithi, kaei kaba ngi ïohi ka long ba u Paul u pynskhem ïa la ka jong ka jinglong apostol ka jong u, bad u ïeng pyrshah na ka bynta jong kito kiba artatien ïa ka bor ka jong u. Bad u phai khmat mynta sha kine ki bangeit kiba don ha balang Korinth. Bad u kren ha ki, bad u ong ha ki ïa ki Khristan kiba don ha Korinth ba kin sangeh noh ïa kata ka jingïit ka jong ki, ïa ka jingduna ka jong u. Bad ba kin ïit ïa lade, ba kin ïit ïa lade. Ka ktien ïit lane examine, kaba long ka translation na ka ktien Greek, kaba mut ban tynjuh lane ban phrang lane ban pynshisha, hato ka long ne em kaba shisha. Ka dei kajuh ka kyntien kaba pyndonkam ïa ka jingphrang ïa ka ksiar lane ïa ki nar. Namar kata u Paul u kwah na ka bynta jong kine ki Khristan ha Korinth ba kin ïit ïa lade, ba kin pynthikna ïa lade, la ki la don ne em ha kata ka jingngeit kaba shisha. Ka jingim Khristan, ki para mynsiem kiba kordor, bad ka jingngeit ka jong ngi ha u Jisu Khrist ka dei ka jingngeit kaba shimet shimet ka jong ngi. Ka jingngeit kam lah ïa kaba ngin shu leit ban pan kylliang nangno nangno, lane ïa kaba ngin shu ïoh da kaba hiar pateng. Ka dei kaban long kaba shisha, bad ka dei ban long kaba paw ha ka jinglong ka jingim ka jong ngi kaba man ka sngi. Ka dei ka jingngeit kaba ym dei tang kaba ngi tip ïa u Jisu Khrist, hynrei kaba ngi tip ba u Jisu Khrist u im hapoh jong ngi. Haba ngi tip ba u Jisu Khrist u im hapoh jong ngi, haba u Jisu Khrist u don hapoh jong ngi, kan don ka jingshisha kaba kiwei kin ïohi bad kin ithuh ïa ka dohnud kaba kylla. kaba thrang ïa ka jingkhuid, kaba kiwei kin ïohi ïa ka jinglong ka jingim kaba kylla, kaba ngi ïeit ïa kiwei bad kaba ngi ïeit ruh ïa ki nongshun, bad ka mynsiem kaba thrang ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki para mynsiem bad ki paralok baroh, ngi im ha ki sngi kiba ngi ju sngewtynnat ha kaba la khot ïa ngi ba ngi dei kita ki Khristan. Tangba ka jingim pat kam ïadei dur bad kata ka jingngeit kaba ngi phla. Ka shithi ka jong u Jakob, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 17, ka ong, ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Namar kata kum ki Khristan, ka jingngeit khlem ka jingleh ka long thik kum u dieng uba khlem ki soh. U Jisu u ong, na ki soh jong ki yn ithuh ïa ki. Ki para mynsiem, ka pyrthei ka bym pat tip ïa u Jisu, ka peit bad ka pule ïa u Jisu na ka jingim ka jong ngi. Namar kata ki soh ka jong u Mynsiem, kiba long ka jingïeit, ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingshah slem, ka jingleh sbun, ka jingbha, ka jingïaineh, ka jingjemnud, bad ka bor halor lade. Kine ki dei ban soh ha ka jingim ka jong ngi, ban pynpaw ba ngi don ïa kata ka jingngeit kaba shisha, bad ba ngi phla ruh ïa u Nongpynim sha kane ka pyrthei. Ki para mynsiem, kane ka khubor lyngba jong kane ka step ka khot ïa ngi ba ngin ïit ïa lade, ngin ïit ïa la ka jong ka jingngeit, hato u Jisu u don hapoh jong ngi. Kane ka dei ka jingkhot sha ka jinglong ba shisha ha khmat U Blei. Kam dei ka jingpynrem, hynrei ka dei ka jingkhot sha ka jingim kaba thymmai. Ka dei ka jingkhot sha ka jingpynthymmai. Namar kata, haba ngi don ïa u Jisu, haba ngi don ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ngi, ym don jingeh kiba lah ban ïeng ha khmat jong ngi. Ym don jingtynjuh kiba lah ban ïeng ha ka lynti ka jong ngi, kiban pynkhyllem ïa ka jingngeit kaba ngi don ha u Jisu Khrist. Ki para mynsiem bad ki paralok baroh, ïoh lehse don na pdeng jong ngi kiba don na pdeng ka balang, kiba la don hapoh ka balang, katba ki dohnud ki jngai na U Blei. Ïoh lehse mynwei ngi la ju ïeit eh ïa u Jisu Khrist, katba mynta kane ka jingïeit ka la pjah noh. Ïoh lehse phim shym la aiti lut ïa lade ha u Jisu Khrist. Hooid, phi la ngeit, tangba phim pat ailad ba u Jisu un synshar bad un shong hapoh jong phi. Kane ka khubor lyngba jong kane ka step ka khot na ka bynta jong ngi ba ngin ïit ïa lade, ba ngin phrang ïa la ka jong ka jingngeit, bad ba ngin pynthikna ba u Jisu u don hapoh jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba jong kane ka khubor kaba ngi ïoh ban sngew lyngba jong kane ka por. Un ai bor, un pynshait bor na ka bynta jong ngi ïa kaba ngin nang lah ban nang ïa ïit ïa la ka jong ka jingim, bad ba ngin nang lah ban aiti ïa lade ha u Jisu Khrist, bad ba ka jingim ka jong ngi kan long ka jingim kaba dap da ka jingkyrkhu. Ngin ïa pyndem ha U Blei ha ka jingduwai. A U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, kumne Trai, lyngba jong kane ka step kaba mynta ngi ainguh ïa me ki ko Trai, ïa kaba me pynkynmaw pat ïa ngi ki ko Pa sa shisien ïa kane ka ktien ka jong me ki ko Trai, kaba hikai ïa ngi ba ngin lah ïa kaba ngin ïit ïa la ka jong ka jingim, ngin ïit ïa la ka jong ka jingngeit ki ko Pa, ïa kaba ngin lah Trai Jisu ban im bad ban ïaid katkum ka mon ka jong me. Trai, ïarap ïa ngi ki ko Pa, ba haba ngi la pdiang ïa me u Jisu kum u nongpynim ha ka jingim ka jong ngi, ngin lah da shisha ïa kaba ngin im ngin ïaid katkum ka jinghikai ka jong me, ba kiwei pat kiba peit bad kiba ïohi ïa ka jingim ka jong ngi kin ïohi ïa ki soh ka jong u Mynsiem, kin ïohi ïa me, ïa ka jingbhabriew ka jong me ha ka jingim ka jong ngi, bad ba kiwei ruh kin lah ban pdiang ïa me ha ka jingim ka jong ki. Trai, ïarap ïa ngi ïa kaba ngin ïaid ïa kane ka sngi baroh shi sngi, ngin ïaid ha kata ka jingshai ka jong me, ngin ïaid ha ka jingkyrkhu, ngin ïaid ha ka jingïalam ka jong me. Shimti ko Pa ïa ngi, sngew kane ka jingduwai ka jong ngi, na ki baroh ngi pan ngi dem bad ngi ainguh, kyrteng Jisu Nongpynim. Amen.